Welcome to the PBSL channel. Kandiat nakwa ban yakran bat pi andre ka bani ko ngasobon pen itu saya ladi amar bro si kata kidon ki jingkeli ki ba ong kamut ayu PBSL kidon ru ki ba ki let's say ki bala tip kane ka channel ka de ka jonga don ran update jopi let's say ki bompat tip kane ka channel ka de ka jonga let's say ki de ki perlo ki projor jonga ru ki ba ya kendo yang aman la ka sni let's say ki tip pat ba ka de ka channel jongaแต่ก็เต็มจงอาได้บักไพ่บกปริยมนะตากระดาวงา IPBSL PB กับหมดไพ่บกเนาะ SL ปัดกำลังกระเท่าสหกยิงกับเซมกันเนาะมันกระทบลังอย่างที่บ่าให้ยิงกับเซมแต่คุมตางาละเซมยากันในกับ channel PBSL channel นามาร์บากับจิงกวะกับจงอากับลงบากินกิสับกิพองกิบางาดอนกินอังชองคบกันกับบันนี้กองkaba ngakwa ban yathu ya pi menta kalong ba kiba bon ki jingkeli ha ki comments ke long itnat ya kan ka short film itnat ya kan ka short film handrai tang ka wai ba salam palat ban penmi dengan yathu ya pi balai ba ngaslem ban penmi video kadau kalong ba ngawan na kalong ying long sem ka baduk ka batoy te ha ka jing em ka jonga kalong ka ba ba hadu kata na ka banta ban penbik penbiang ya lade bat ka ying kasam ngalahat 11 ni kat bangayo tapi latip hakaba ngek shooting no man lakas ni kamut kala jenjar pat hakakam bela bat kala pat hayin hasang kumta ngala ya le shwa ban be ya kajing bela khnang bala ban kersan ya kayin kasam bat hakajuk kapor ya lade bat kumjuk ro ban la ban kersan ya kajing dot habaya dei bat ban le shooting te hakane ka YouTube mentana marba ngidai ka ba ngidang shu sedang te ka subscriber joni ka pat bon basa ka weru open uslam ban poi haduk mentang pat yo receive yo open na bata ban yo tab ban yo sei bisa te kalong ka ba bahana ka banta ka jonga bangan kersan bangan shoot video man la kasni bangan penhun ya pi ki subscriber bat ki viewers baro hanre ngabu ya ka cingkerpat ka jompi ba sobha ai mensim bat wat numdon kano ka jing thot haba pila subscribe ya kane ka channel ka jonga ngan yele kat bala nang ne shakmat hanrei sobha ya sha lem ban nga namar kadon habdeng ka jing ka babon warla kata ngadon ka sap ka phong kumno bat shna ya ka story kumno bangan shna ya ki story wala ki de ki short film de ki badon jingmot kumbang ala shna ya ka to ka bang ai kerten ngala sha kren ben renga ie barok kila komen hana bakane kalong ka perthai menta kalong kumtahi ka perthai menta kalong kumnehi te hanrei ka ba yang kalong bangamla ban penmi video man la kasngi detang na kata kadang te sakawei kumbang ala penpo perthai bar ngala tho ya kane ka story jong kane ka film komei jonga kat ki priu ki bala page ha ki premier show jongi ya kane ka film dai ki klem la set ya ki umat mereka film te kat compare hi khandiat mar pitip ha YouTube te ngila shooting kat kum ka ban ya hi ban pelat ha YouTube hanrei ban lek kat kum ka standard jong ka film kamut ba nakali jongi ngin num la kan ban penmi ya ka jinglot ha ba ni shobar pelat ha YouTube mo dan rei hakane ka film pat i direction jong ka film ro i long ba biang bhan mari dai wei aktor bala khampa bala rim hang ne jala jongi ba lari suchan sakawe ka ba ladang nakaling jonga ladang nakaling jonga ngala ban penbik penbiang ro hanrei ngatep ba ka perthai menta ngin umla ban sim bangapat la ban siu ka dor ka babet ya ki artis hanrei kat ka jingla ka jonga te subu haba nganu khat ya ki breu ki bala im no ka ban bala ya ki we ki kam na sothu bangakwa ban pendistop ya ki haba ki bala ya ka we ka kam lada ki don sap dan sakhat hakawe kapor danga ngala khamla ban kersan bat hak ta kapor ngan sakhat yaki lada ki don kasap ba lada ki dai ki bru jongkat dongkat thain ka jogi nrei mentang ayu i ba ki jingpuli hoi ki khna puli sudah bun ki bala pas BA bala pas bikom pas MA yang rekim yo kam yo jam te nakalian ki khna kelas kan menta ki badon bat ngai ki baya ak bat ngai ki bun ki dai ki ba puli hi te ngong ki ba pen i ke nya ta kasap ka phong
pan iya ta kasap ka pong ba pidon ngala khat yaki te ngile ha kapor ka ba maki ro kim long school kim long class te ngimla pat e ban shooting man kapor man kasni hanrai piyo iya kaneka kathong ka jongi ba kaneka kasap ka jongi ka bangi la le ka mut bangin kan tiuru ya kasap ka pong ka bangi don te ya sha ban ngi ko ki viewers bat ki subscriber jonga bat ngaburo ya ka jingkar pa jo pi la da pis ngolem yangi ki badon sapat ki bakut lat kum mangi so bahase ai ka jing Christian ka bapura bat share lam let sitom ban share lam kena bangi ngin kiulem kum ba kiulem ki wei kena bangi dang la ban le bah bat penjana syu ya ki video bat inda ngila bet ngila biang bat ngi sala ban penmi video man la kasni kum ba kila comments ta habanga ya sharum shanang galong ba bun ki bro ki bong pat tip ro ba kadai ka channel ka chona yala de nga im ho balas ngi nga kloi ban trai kano ka kamro la dai ka kam kano ka kamro ngam salia ban trai khnang ba penbit penbiang ban kadang yala de pat kayen kasam te kadon cibun ki jing e te nak ta kadaw nga ong ba yasha bat ni termen ni sa job ya ka ba mi don ku bless you